Try undakar khu yang i. Hagane ka khalip mat jong kane ka por ka badang sa. Nakabanda ki jingya slok nakaktin ka jong blay. Kabangangay kanlong ka jing kar khu yang ilang kumupay lang jong utray. To ka buram. To ka jingo. To ka jingya ro bar ro. Kanlong yaw Jisu batang yawi. Amen. Amen. Kabenta nagaktin ka jong ublay. Kabang akwaya kabang inya puli haga nagapor kalong. Na ka shiti ka jong Petros. Kini kikantin kibaong kumne. Kalanong kabanengkong kasiti kabanengkong khat kabakhatsan komba uta ubalakhat diapi ulong ubakhoy tolong mapiro kibakhoy hakajinglong kajingim baro nabalato tolong kibakoy namar ngalong o bakoy City Paul sakitay solani kalenong kabasan ka siti ka banengkong ka dekot ka baar pulai bat ka baar pusau te ublay ka jing sup ma uhi un pen koy par yapi entirely but to I baon sumar kendong yakaman sim bad yaka jeng im bad yaka met yong pi shitli klem jing rem hakata kajingwan arsen utrai Jisu jonge uta ubala khot yapi ulong o bala ban shania o ban le ro ya kata to blay undakar khu yakini ki kantin ki bangala pule naka kitab bakhoy kaktin ka jong blay kapang kabangakwa bangin ya selok lang hagane ka kenta kabakerpang bat kabakentang kalong syafang kajing khot jong ublay bakoy yapi bat yanga sya kajing penkentang koy bat kajing long jingim kabakoy ublay ubakoy ukhat yapi bat yanga sakajing penkentang koy entire sanctification bat hakajing long kajing im kabakoy ublayon yarab yang i ha kaba ngin jubab ya kane kajing khoj ya kane kajing khot jong ublay bakhoj ublay ubang ilayos ngau hakajing ya seng kabala lay no ulong ublay ubakhoj a holy God badu khot yanga ukhat yapi upailang ka youth assembly
hakikantin kiba syai bat ki sur kiba syai bangin juba biagan ka jing khot ka jong ublay ubakhoy haka jing im ka jongi ka baman lagasngi ka balang ublay ngakwa ban shon yapi ki khon samla latip yaka kum ka holiness movement bakane ka khubor ka cardinal doctrine jong ka balang ka bafilayatai haki arsni baladap kalong utit snam jong ka Church of God the holiness movement ka jing tuai ka jonga ka jing sliang ka jonga sakhan biat kisngi ki bagadang don hagan ka pathai kalong ban jo i bagane ka message ka khubor jong ka jin khoi kan to lengba ki thiet snam jong ka youth assembly kan to lengba ki thiet snam jong ki pateng ki ban nangwan banginom thaj ban yalap yagan ka khubor banginom thaj ban perta yagan ka khubor baba bau blay jongi ulong ublay ubakhoy bad bau kwa yalaga jong ka balang bakan long ka bakhoy para bengai bi hakaktin ka jong ublay kaya to syai bat ngiyo i syai kedar yakata ka jin khoy kabakat kakten ka jong ublay don ar tele ar jai ki banta jong ka jin khoy kabangiyo i hakakten jong ublay kawai kalong kata ka jing khoy kabaya day haka jing long ka jing im ka jongi shimet personal holiness but kani ka personal holiness kalong ka ba ublay ukwa nakita kibala silspa ki jong ublay haka negasla jong kane ka pertai klem ka jin khoi nginom la banyo i yau blai jisu wong suk ki ba khoi haka donut nabakin yo i yau blai kalong ka mon ka jong blai it is God's will ha ka ba nginlong ki ba khoi ki samla berublay bayak sai bantip ya kamon ka jong ublay it is God's will kamon ublay nakabanta jong pi nakabanta jong e bangin long ki brew ki bakoy trayun yarab ya pi ki samla banim ka jingim ka bakoy ban pet yap nakapop ka jing khoi kam ju ya khlelang bat ka bom khoi lanoro ka hok kam ju ya khlelang bat ka pop haka donut ka jong ubreu lane hangno para bangai bayi ki khon samla jong ka assembly bat jong ka ri bat ka jaj benreu ka jong e Periap nakapop kumbo po luong yaw samla Timothy ban periap no nakijing kwa brai kajing long samla ban periap no nakijing kwa brai kajing long samla kabas ngausi kalong
baki samla ka juk mentah haka jaka bakin pet yap nagi jin kwa brai ki ya turyap sia ka jin kwa brai kalong ka bapan snow si yo blai nga khot ban nga pil nga pertakat bakot ka jing sawa haki arliang lum jong ka snong rangsken yakaban khot ya pigi khon samla gari bat ka jaj benreu ban pediap nagi jing kwa brai jong ka jinglong samla pet kumba pet u Joseph naka shadem jong ka lok u Potiphar pet kumba pet u Lot naka nong ba Sodom bat Gomorrah pediap kumba pet u khon sorong auria na samsniang saying jong ukpa pediap nagi jing kwa brai ka jinglong samla watur kumbatur u Samson haka Shadem jong ka Delilah pediap kani kalong ka jing kren ka jong ublay haswa bagasni kan sep bangin long kibalay loit par naki jing kwa brai ka do ki jing kwa brai ka jing long samla haki pung ka jing thala ka bang jingi mana ka sngi ki khon samla ka don ka ne ka jing khot ka ba kerki bat ka ba don kam bangin yang jot nang ta ngin pet yap nagata ka jaka ka pung ki jing snow ba ka tway ki jing area but ki jing snow ba pertai pet yap naga buai ka tanglang pet yap naga klim ka area pet yap no drop bukan ya pet yap nagi jing penjot yang ka jing long samla pen kan tang ya lade Paul wong haga siti sikirum nagi jing isnai ki jong ublay ko para bengai ngakan to ya pi ya kaban IT no ya ki met yong pi kum ki jing knya baim bakoy kabapen snow ba ya ublay kabalong ka jing syakri bakan jaman sem jong pi wat pen seriem ya lade bat kane ka percay pen tamai ya ki jing mut jong pi knang ma pin yo tip ka monublay ka pen snow ba bat ka ba janai perfect ka perfection ka jinglong janai ka entire sanctification kabalaya perta palat spas nementa kabadai ka message ka kubor jong ka balang yaki bangay barki bangay para bangay bayeng utray unna yarap bad unna kerkhu yang abajepi ya kaba ngin response positively ya gane ka jing khot ka jong ble yang ban pet yap na pop ban shakri yautrai samlabi krani piku mukpa beruk parat ubalaya sabanda prapo tolikisnem yagan ka pertai bajat berberem yalayo ya ka dur jong ka pop kabawan nakaway ka pateng syakaway ka pateng hakit dur bakla heriap nakini ki pop babunrong jong kanong baslong heriap naki pornographic channels heriap naki pornographic website jong ki mobile ki barendor ki jongi ki badon hagi pla ki jong ka pornography ka dorja clear balai po judge
kalong ka pop ka bawan, ya kaban, riam, hakikmat yung kisamla jongi, bad hakisyanriati ki jongi. Kasyong hangi, kajing khot kalong ka jong ublay, kajing jubab kalong ka jongi. Sesen ngalangam hapop ng tangam lalat syu, ong unong ruway. Kalong ka jing syasya, yengi, yepi, kibakum norukum no, lahap, hakine kiahor. Kibakat ng ki kakijat kamon kangam kakijat kadyang. Kabapim lalat syo. Ngakwa bahagane kapor kabamanta. Pina experience. Yakane kakubor yung kajing koy. Hakabau jisun ra yapi. Nakasyuki kajong pi. Wan hang ne. Unra nakanagapong kasiyahor yung kapop. Pinruai, dakabat shemen sim, banong, ura yanga, o Jesu bayi, ura yanga, kanungon na pedeng jongi, kiban longko jaga donut, banong try, ngadon kami agajing penko jaga jong me. Kane kaktin, koi, bakoi, holiness. Kajengmut jongka kalonggum ne, ban pen kerpang, ban pen kentang, saublay. Uei ka bangilap, pen kerpang, nakabentau blay, kalong kabakoi. Uno, kano, kapakila penkentang bat penkerpang saublay nakabentau blay. Kadai kata kajengmut jong kajengkoy. Kat nungut na pleng jong pi kisamalabi ige. Kiban koy kadonot jong pi. Banong try. Melak hot. Lengba kanega kubor jong kanega por. Hakajing noyan yung kasmi sa landat yung kilom. Ngakwaban jubab. Daka ba nga penkentang yalade. Nga penkerpang yalade. Syame. Ublay bakoy. Nakabenta ka buram ka jong me. Ublay bakoy. I dedicate, I consecrate. Nga penkentang, nga penkerpang yalade. Banadon, haganaga niya sing, laingot, sangot, sipaw, katsan madarpo, kimanong yes Lord, jatray, ngan penkentang yalade, ngan penkerpang no yalade atray, nakabenda ka buram ka jong me, nakabenda ka kerteng ka jong me, Uta walakhat yapi ulong ubakoy tolong mapi ro kibakoy udonu wayu samala ubala riko jaga jinglong samala une usamala ulong ubalamat jaga jing penim Ubala Shem, yau Jisu haman Shem. Ula penkerpang yalade, consecrated. But ula IT, ula kajing kabakoy. But ula kalalong way na ki martyr ki bakham ng kong. Badune martyr, uday nakabalang Smyrna, kabato haka kitab jing penpao.
kerteng jong udah polikap. Barhaka bala kem yo yaka ban penyap marter naka daw jong ka jinget ka bau yang scam haka bau lapen kentang batpan kerpang ya laga jong ka jingim on dalapen kre ya gane ka jing on tang im yau neu marter haka lempung ba ka ba kibreu kidon kala yang kading kaba isir kai baduneu samla bareu blai ukerpat yakinong tang im ong sya yang abangan duai swa bangan yap kabar uang haba pintang yang ngam kwa ba pintang mat ki jan slot lung khoj ya gamet ke jonga Yau Jisu hading pernah la slide lengkoi, jangan slide lengkoi, but bread yang akan negala wording. Kila le kumbau kuah udwai ar kentah, om day naga benda ya lade naga benda ki way, but naga benda ka balang ka baula ina hadin jongo. But la slide ya kamet ka jongo. But la bread hagane kala wording kaba isir kai phala na kiba phala daki kenta la thang ya ka met ka jongo ne samla ka khlam ing ka khlam kala de pai but la ya thu yang ni ba ka met jongo kala kala kum ka ksiar ka ba phnai thang kat batang kat nang thang nang phnai ka met ka jongo Baro shiran yang laya to hagine ki executioners kine kinong penyiap yo ya ki badon haka authority banong uming kila ai sa ko pat ka order ki ong dung tukra kamet ka jong onda kila dung tukra kamet ka jong ka ba phla ka long kami ka berkesenam, kami selai na kami ka jongo, bat kala penlip jar, ya kading baro. Baru paj ba don hang tau, pej se upej lengo, bat pela na ke pela, na kamet ka jongo ka baladung tukra, kami ka paro ka ba itiang, ka her saudong, jaga taka jaga. Salvation is free. Discipleship is costly. Kajing penim kabangiyoy na ublay. Kajing long senran kadon kador kabarem. How many kanungot na kasamli? Kikon samla kibong I am ready. Nabaya pilay au kresom tang ban ngek hinray ban sya sitom nagabanta jong kanwan kajingtan jo sa khandiat yau breu hau no don katenrai bat jong no donot sneu nilaban wan haji seng bat ka donot ka sneu bat ka bangkhoy ha kajingtan jo jong kisngi ki bakado hon samla baye ja long ki bakhoy long ki bakhoy kani ka long ka jing khot ka kten ka jong ublay manu na preng yung phi ki bania sha sitom na ka bantau kris khot ye phi ki samla ki baju yeng bania pertaha sekretariat ki badon ha kani ka lempung ba kiba klem jing ri na ka banda ka jing shisha ya ka jing ya ka ri ba ka judgment ro pila ya ra lama na mod fran sa secretariat ka anti conversion bill ka balaya bat ka badang ya mendakeleng patay kan sawan ha ka ri ka jong nga kerpat red ye pe na ya perta mod fran Bada sekretariat
Yang kibalalong kibalakloy. For me to live is Christ and to die is gain. Yang kaban kalong Chris, bat kaban yap kalong kajing mentoy gain. Ka personal holiness, kajing koy, hakajing imba marway, kaba omdon batip day tangu blayu batip. Napigi nong ruway, napigi delicates, napiu pailang badon haganagajiseng. Batip ka donut snail ka jong ubreo. Kalok kam tip yala ujong ulok tip yala ka jong kalok. Snail kat no ba kat no. Tang ublayu batip. Ublayu ba yoi. Hangne bangingi syong. Hasangiu jong kisatri. Ublayu tip ya ka donut. Ka kod kat no. Ka tingit kat no. Badu khat yang ibarolang. Saka lempong ka jeng penkoy. Haki kecak juga ding na Galbary. Yala ka jong kamet bat ka mansemba na IT. Bau trayun penkoy yang ikapor kam siya. Nakwaban kren hang ne kandiat. Ya kawai kapang ka bakam don kam jong ka jeng koy. Nila ya pet kandiat ya ka personal holiness. Hina ka bakam kia. Kabakam kraw, kadai kata, kabangiong, ka social holiness. Kajing koy, haka imlang kasalang, kajing koy, haka balang, kajing koy, haka sensyar ka kadar, kajing koy, warhakiying jing bishar. Nadu high court, hadu village court, utip putrai. Baru kwa ya kajing koy, haka imlang, haka salang. Uprofet amas, uperta ya kajing shisha jong kajing koy, claim shifting, kumarwai mafigas samla, ban kren. Ya kajing shisha, jong kajing koy, haka imlang, haka salang, amos san arpusaw. Ato ay, baka jing bishar hok, kantoy kum kawadoy. Bada ato ay, baka jing le hok, kum kawa kabom jorangat. Kade kabangidon kam, ya kajing bishar hok, haka imlang haka salang, haki yeng bishar kadar, ngikwaban yoi, ya kajing koy belay hapertay, ngidon haki sngi, kibaya kaan lapan fashli, haka sensar haka kadar. Hagari berkajaj benreu kajonge. Ngekwa bangin yoi hagini kesinge. Ya ki he ki hang. Ki officer ki nong sensyar. Ki minister ki jonge. Ki ban bat yagaan. Ki ban le hok. Bishar hok. Sensyar hok. Bahaka economic world, haka neka business world ka jongi. Bakin don kinong kayiba hok. Bakitarajur hakiyo jong kari ka jongi kinlong kiba bake bet kiba hok. Baka jing tau ka jing walk. Baka jing keren ya ka jing shisha bat ya ka hok. Bakan don hakari bat haka judgment rew ka jongi. Unewong. Abaka hok. Kantoy. Kumbatoy kawadoy. Kum kawa kabam rengat. Kidon kiwa kibarengat. Kidon kiwa doy kibarengat. Indway baka hok.
kum kawa doj ka batoj, kum kawa ka bomrengan. Hagini kisngi ki bamantala ya perta bat syarum bat syaneng. Ya kata ka jingsen syarhok bat ya kata ka jingkhoj haka imlang kasalang. La sawah nung kendong, la sawah sorsyalong, la pau hakikat kubor, regional and national. Ka jingkhoj baka nom cha no nakarui ka jonge nakachaj benreu ka jonge kajing khoi kajing le jubor justi ki khubor ki bangi yo sngo ka imlang ka salang ya kajing le ben le kho ya ki khun swat ki reu kan thai kijing le ben kijing le ya ki bohok kirang li ba ki juki dai nakan daga dau bau amo suong ya kini ki kentin hagal lenong ka ba oh ba la ja clear la sneu la le ben yo rang li layat hid layat di yau bedok badurang li tang hakador si jur kijuti layat di layat hid yau rang li tang hakador si jur kijuti kawas ngau snai berkawas ngau syirkai si jur kijuti kadno kasyongdor. Hagini kisngi swaban wan jeseng assembly. Kawan haga mobile jonga ngapej ya kador jong kijuti. Ngapej kawai kijuti kabai hun haga khamat jonga. Ngapej ya kador jong ka kadai khandai spa khandai po khandai. Kaduna tang si tengka. Nakatu kajing ya rap jong ki political parties ki basngo senai ban aya ki rangli ki bepli khandai spa khandai po khandai gawai ga juti kabalaya long ban phong youth assembly aban na kidong aya senai kin increase no ya gador lang kamno ro si hajar om dai khandai spa khandai po khandai kay gini kabam slow sang kabam slow pap ban le beng man le kho yau kop siliang usam siliang haka sensar ga kadar ngi makisngi ki bashar kai para bangai be kublai cibun choir narang skan firwai ya gadok jeng rawai ban don ki baslur ban keren ya gajeng sisa jong kajing khoi haka imlang kasalang dai katang akan tu om dai tang ya kisamla ya pikir pa jong kabalang ki badon haka ne kapandal bafin sumar bah ya ki khon samla bayo ki sya ya lambakla haki ne kisni haki ne ki jing hikai khla ki jing hikai ki ba mot bat ki ba persang bandrong haki states Kristen yung anodis ngasngaw tenat ya kajing slur kajang president jong ka Baptist Church na po nakalang baun keren haga media unay na kajing to banong imito ya gine kiba kajingek berkajing hikai kabala jingay nagijing hikay yung ka gospel abaw blay unyarap yapi kikpa jong ka samle bar yapi ki leaders ki bala pensle yung ka samle ba pinod ban keren
Yaga naga jingshishka ban hikai yaki khon samla baye kibala sya yalam bakla hakine kisni kibamanta kibalong ka jing serkai yaka balang kabanuan lada mapi kikpa lada mapi kirang samla balapan sle haga samle pimnot ban kren yaga jingshisha baka pop kalong ka pop mano ban keren layalam bakla yaki khon samla hanodis India jong ni ublay unyarap yang ni bangin ya tho banong kane ka bayong bat kane ka bali kane ka badai bat kane ka bomdai snow si shibuna ngila juyo snow ya kene ka kantin kabong ka corruption kata kadai ka kantin pareng kam ne ka kantin khasi tang ba mentau nong pu mo khiu snow thu ka corruption udaju hayo du usngu thu ka corruption Why wam tip ka corruption? By the way, wakran persya ka corruption. Nakaliang jong ka balang. But bon ki basngo to bong bakane kadai ka kam ki politician. Ki politician ki baplikan ran. Kin habban ra Bible ni mano ba kedup Bible man kasni ladau tau ba kedup Bible man kasni umnot ban ya tho ban kren ya ka jing sisa jong ka Bible we have no right bandon hagan naga jaka ka corruption hagini kisni kabalalong kum ka jing pang cancer haka imlang ka salang haka sensyar ka khadar hanong rid bad hanong ba bat ka basngaw si tam kalong ba kane ka corruption kabalong ka cancer la spread kamlong maliknan tang hagaway ka jaka kala spread kane ka cancer haki internal organs jong ka administration haki internal organs jong ka secretariat haki internal organs jong ka ri berkajaj benreo corruption hanga kabangayoi yakane ka jengpang cancer bakot corruption om don syu ka dawai dai satan ka jeng duai kam don syu ka dawai dai satan ka jeng duai lada ki breu jonga yaki balak hot daga kerteng jonga kin pen den kin pen rit yalade kin kala kabamut, kin pai no na ki pop ki jongki, dengan snow na beneng, dengan snow na beneng, badangan pen kia ya keri ka jongki, haleluya. Na pedang jongki ki bala do jeng kermen, pech, haga sensyar ka kadar, pai. Haki political arena kiba ki breu ki yang ki keren mentah laido jin kerben ka jaba pai ngakan tu ya piki samla jong ka assembly bad yang ni ki longpa jong ka ri ka judgment reu bad ki balang ki ba fair don jin kermen there is hope
There is hope. There is hope. Kidang don, ki minister, ki officer, kinong tray syakrit sarkar, ki badang hok, ki badang khoj, ki bampat dem khok siu haubal. Kidang don, ki minister ki jong ni haga government, ki officer, ha secretariat, hagi department concern. Ki bampat mane, yau lay spa ulay buram. Dang don, ki samla hagarui ka jonge. Ki balong gumum Shadrach, Meshach bada Abednego. Ki bampat dem kho siu. Hatem dura, yaka blay kala, bapan yeng. Kinong sansar. There is hope. Kadon kajing kerman. Ban ngidon kamban duai kine. Ki baki khok siu ki jong ki. Kimpat dem khok siu ya gawas niu. Ngidon kamban duai jur ya ki bakum kine. Baru try unya rap na kabanta jong. Kabakadu kalong. Kumno ngila ban yo. Ya kane ka jingim ka bakoy. Sa sisin pat kumalaban ha ka jiseng ka baladap. Ngimla ban ya keren ya ka jingkoy klem man sem bakoy. Ngimla ban ya keren ya ka jingkoy klem ka jing pen kentang koy. Bad para bangay ba iya. How try Jesu. How try unyarap ya pi unyarap ya nga. Hagabangin mi naganega jeseng. Ngin jubab ya kane. Kajing shisha. Jong kaktin ka jong ublay. Uman sem ba koy udon haganega jeseng. Kajing try ka jong ukolong ban pen koy. Pen kendok. Siapang ka pop, siapang ka hok, siapang ka jing bisyar. Onam don ka wairu ka pop ka bangingile, bau man sem ba ko jong bulay, uklampan kan do yang Ban ngangay haga naga jinya sang haga naga por. Uman sem ba ko jong bulay. Ulapan kan do. Halor ki pop ki berit ber ki bakraw. Ki bangila hab ngila kelon. Ngila le hakabere bergabapau. Mensemu jong oblay. Lap ye pi compare pi don hangno. Wong you have sin. You have sin. You have sin. Dayu mensemu ko jong oblay. Ubatit. Ya ka jing kang ka donod. Gabong topli. Topli, bau jisun rung. Barhakan negapor ka bamanta. Mensemu jong oblay. Utit ya ka jingkang donod mau jong pe. Wong play kokon. Play. Play. Shayo jisu. Bau rung hapi. Pinlong ka kon oblay. Pinlong ukon ublay. Kajing pen kentang koy. Kam day ka bau blay ule day mangi kibangin pen kentang yala de. Baru blay unyo ban pen koy yangi. Ngakot dia pi. Buat buteng. Wadong next assembly. Wadong la shay la shisni. Now, menta, hangne, here and now. Ngap ya ka sur ka jong man sem jong ublay uba kren hapi ban pan ko yapi ban sa yapi pinlong kiriu ko
Pinlong ki jongu ki bala sil spat nado kanegasngi. But kabas ngau tiang kanega dekat kabangan la pole happy. Neu blai ubakoj. O neu blai ubakoj. Tema uhi. Omdai mano. Tema uhi. Un pen koj par yapi. Entirely. Hatu kabalang kalapaiden. Naga jeng sisa. Banyalap. Iya kata. Kajing pen koj par. Entire sanctification. Badu blay ko aban sanctify. Ban pen koj par yapi. Badia katam day bale ublay unwan ublay mapipinwan. Ublay unla ya kata. Un pen koj par yapi. What a blessed, wonderful good news. Uang bat mauro unsarikan dong yapi. Unriye kamet. Unriye kamansem. Unriye kajingim. Kajong pi. Lada piwan ban penkentang. Ublay ukot. Day mapiki banwan. Ba pinlong ki ba klem jing rem. Hagata kajing wanu Kris. Ba pinlong ki ba klem jing rem. Hagajing wanu Kris. Bad uta ubakoj ublay jongi ubakot yangi syakajing koj bad kajing penkentang koj ulong ubalaban syania trustworthy faithful. What a faithful God we serve. Blay ubalaban syania ngi syakri uban penkoj yapi entirely. Uban ri ka met jong pi ba pinom hap ka pop. Uban ri ka man sem jong pi. But ka bakadu une ublay ba koy. Ula ban le ya kata. He will do it. Day da ka bor jong pi. Day da ka jingla jong pi. He will do it. Ulong ubala ban syanya. Uban le ro yagata. Kawa Calvary. Kabak lempet kelarong hadu mentah. Kawa kupli ke kelarong. Kawa kan Yesus Brahmaputra ke kelarong. Kawa Calvary. Kabor jongka kerong jongka. Ban sat ye pi ban sat yang. Kadang ya itu hakan nega kalimat ban sajipi. Bapin long koi entirely. Play ke pop jong pi. What buri? Pan maaf noble. Kene kalong ke jakpor ke bakentang tam. Jong kene ke asamble hakan ke sini. One show. Wadiale kai yung munse mo ko jong ublay. Yo ba file ya ka pop ka malamap show. Ka ba fi beng. Ya ka jingay ka jong ublay. Ulay yo Jisu. Ba fin pediang yo. Lada fi kan tak. Kalong ka jing i beng ka jing le i beng. Yo tao ba ay. Blay un kerko. Nginyarway ka jingway ka ba saus pa kan dai po. Saus pakan na po ng yarway. Kini kisyakri jang utray kin hier hang ni hamadan. Bantuay na kabanta jang higi banwan sene syakmat na mar ngatip bau mensim jang ublay. Ulat tray haga na kajiseng madula keren hapi huway pay huway. Saus pakan dai po. Haduan jang utray pila telud nem. Ladonod mensim jang hibun penyay. Kajing suk jang jathaj basisapin sa syem. Temen tapen kentang. Lord Baro.